Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ke sorkar kalapan bana ban pensenge ya ka tungkam tungjam ka bangi ni dawa tenrei ka don kataru ni priang ban chu pensenge be ka tungkam le se kan kata ki samra buat kam the den mar ta ka sorkar kalapan kalapan du no ya ka office memorandum jong ka apo a ba klawan ra da koi ka bangi nget ba kata ka office memorandum na diga jing khot kam ni sma kan long shu kum hakini kisnem shisna masnem ki ba upai usamna wat kam uye kendo ya ke shale shlem tingin petet kai ka ba ka sorkar kale ban ngit ba ka sorkar kan le ka ba de tinga nagaleng ga jing ka party ngim long negative han ka kom parkhan ngim parkhat sniu han I parkhat ga ba han man ngila pen sno ba ka sorkar kala sngap kala pen senge kan le su tu ban chi pen senge be kanum long ka sok tina tarau ki la pen kala ya ka office memorandum tingin ngit ba ka office memorandum ka ba thmai bi ki ra kan address ka ta ka problem ka ba lami agin kishis na masna